Ki nongshong dukan bad ki nongshong ïew ha Lad Smit ki la pynpaw ka jingsngewkmen ba ki la ïoh lad ban plie biang ïa ki dukan hadien ka jingshah khang kaba la jan ïaid kumba shi bnai ei ei. Ha ka jingïalang kaba la long hynne ka 21 tarik u Nailar 2020, ha ka jingdon lang u MLA bad MDC ka Nongkrem u Bah Lambor Malngiang, u Magistrate u Bah Ronnie Wahlang, ki nongpynïaid shnong jong ka Umphyrnai, Kinton Umon bad Urmasi Ujoh, lem bad kiwei kiwei, ki la kyntu ïa ki nongshong dukan bad ki nongshong ïew ba kin long kiba adkar haba shong ïew shong hat, khamtam lei lei ban bud ryntih ïa baroh ki kyndon ka koit ka khiah bad ban burom ruh ïa ka por plie por khang. La khuid ïaleh hi katba lah ban pynkhuid hi. Katkum ka jingbatai jong ka sorkar ngi ïaleh hi katba lah ban pynbiang hi mo. Ka jingbha jong ngi hi nongkong nongshong kiba shong ne. Ïaroh ïa U Blei ba la ïoh ban bylla ba sngi kumne im. Te nong la sdang ka jingkyrmen ban la duh bylla duh sngi mynta la ïoh kumne te ïa la sngewtynnat. U Bah Ronnie Wahlang, Magistrate, haba ai jingkren ha kane ka jingïalang, u la kyntu ïa ki nongshong ïew ba hadien ba ki la ïoh ban plie biang ïa kane ka ïew, ki dei ban kynmaw pat ba kim dei ban pynkheiñ ïa ki kyndon jong ka koit ka khiah. Ngin hap ban sngewthuh ba une u khlam jingpang kam lah long ba yn batai beit man ka por ïa ngi da kiwei pat. Lada nga pang nga shitom ma nga, ngan hap ban sngewthuh kumno ba ngan sumar ïa lade. Ba dei na kane ka daw ba la hap ban pynslem ïa ka jingplie jong kane ka ïew, namar ïa ka contact tracing ngim shym la lah ban leh. Hynrei ha kine ki sngi kiba nga ïoh ïa ka khubor ngi la dep pyndep, ki bahaïing bahasem jong uta ba ïoh positive ki la kylla long negative. Bad namar ba ngim shym ïoh kano kano ka jingujor na kine ki lai dorbar ba don lehse kiba don ïa kita ki symptoms jong ka coronavirus, ki ong ba ym don ba don ba long kumta, kumta na ka liang jong i MLA i la bthah ïa ka bor jong ka district administration ba yn leh ïa kaba donkam. Hooid ka dei ka ïew. Lehse ngim ithuh iwei kumba ngi ithuh ïa ki bahaïing ki bahasem ki paralok la jong. Hynrei kane ka por kam shah ïa ngi ba ngin leh kumta. Lada ngi don ha ka ïew ngi dei ban don ka jingkitkhlieh ban tip mano ba shong sha ka liang kamon, mano ba shong sha ka liang kadiang, mano ba shong sha khmat, mano ba shong sha dien. Na ka liang u MLA bad MDC ka Nongkrem u Bah Lambor Malngiang u la pyntip ba ka Lad Smit kan dei ka ïew die lang jong kane ka thaiñ ka jong ki. Wa nga pynbor ban plie ka ïew namar ka bai taxi nangne sha Thiaw 120, 120, 240, bat lei bat wan. Ki nongriap jong ngi ki don katto ka kri kaba rit, thiap sa katto ka kri hapoh ka taxi, extra 50 60. Kaba mut 300. Hato katno kin ïoh. Dei namar kata nga ong nga ban jur ba kane ka jaka ka dei ban ïaid noh shakhmat ban plie noh namar ba kin ym dei ban ïap thaiñ. Ka sorkar ka wad ïa ka jaka ha kaban don ka ïew deilang. Bad ngi la ïa jied, ngan ïathuh ïa phi ïa ka Lad Smit ba kan dei ka ïew deilang jong kane ka thaiñ ka jong ngi. Ngi ngeit skhem ba ngin sa lah ban pynurlong. Mynnin ki dang ong napoh ka Agriculture Department ki ong ïa nga kumno ngin ïaleh ïa kaba phi la phah ïa ki jingthoh sha u Myntri uba dei peit ïa ka kam riap. Ba ngi la ïa ka meeting ban pyrkhat na ka bynta ka ïew deilang kaba heh.